chairman jongi ide Reverend SS Majau, ibadairu chairman jongka governing board jongka hospital, Ginyoro yaga pinning of Bountaineer, but handover of bouquet but ki memento souvenir, ya guest of honor jongi ibadon menta, Ginyoro yaga jingduai, na itemen basan BT Khairiam ibadai naka balang Presbyterian Putmuri, Inyo eka jingkren lengkot halor ka project de chairman jongi, nang tang inyo eka jingkren na I guest of honor jongi, but ngindon yaka football match happening ki government officer but ki doctors staff jongka hospital. But ngindon ru yaka special number amud banong haswa jongka jingwan ka jingsedang jongka ka match ngindon yaka jingroi special number. Na kajing eseng samla balang Presbyterian Maulai. But hadin nang ta hakapor half time ngin sayo biang ya ka special number na ki jing eseng samla balang Presbyterian Maulai. But nang ta ngin yo pati kajing kren ru jong chief guest la shibet hakapor half time. But on the ladep ya ka match ngindon ya kajing sam kusnam but kajing penuai. Aku aban pembet kendiat hang ni bangin don ros kawai ke jingruai ke bala penkret ke student jogi nursing school jangka Dr. H.G. Gordon Roberts Hospital kinserwai menta for opening College of Nursing, yes, nagi student of College of Nursing. Nekon siap nga penpau kejing kemen na kebenta ke nika por ba ke nika singi akabang ngilap ban pelong ya ke nika charity football match deng kinong tray jong ka Dr. H. Gordon Robert Hospital bat ki nong tray jong ki officer jong ka sokat jela jongi tingin ya seprang ke por kalayan ngan kota ketika pod dia kita kiba le kepining of Bountaineer kin sababan pendep ke kam bada ke juga po banhan oba yo boki memento sabani siai ikesofono dia kini kepong pediang Singapura nengkong ya I kesofono jongi Sri Bright Starwell Mamanyang I belong I local Emily Negamaulai constituency ni Singapura sibun ba Bright la ke jing dan ke jong film mat ngi
cái này cái lòng cả xin cái bản công bà cái Dr. H. Gordon Robert Hostel nghĩa đơn bản ta làm bát phi bạn nghĩ khi lên ti bà nghĩ năng lạ bạn trai lăng làm bát phi cái por cái bản nawan nghĩ ai cái jeng kerku kerja ro boleh nang kerku ye cái jeng syakri cái bát phi dan ye cái ri bát cái jai ban ri nghĩ ngaprian sobari ye ki nam ikmat na keleng ka Dr. H. Gordon Robert Hostel hi Barokwe na do medical student administrative secretary officer nanta principal college of nursing nursing superintendent bada ka juga poi kita khot jong ka governing board ki biadan na kini ka por ki pastor kita khot jong ka organizing committee ki bela trasitam ki na kaleng jong ka jing sen kan thai ki official jong ka KJP assembly ngi pren sabhai phi ro baro bat ki wei pat ki biadan na kini ka por ki bangela khot soba ngi pren soba ya phi baro kani ka charity football match kalong kabangi la penkre ban respond kerpang ye kawi ke project bat kata ke project ka ba ngila ai keteng ka Dr. H. Gordon Robert Hospital Annex ka ni ka building ai jinsia ka jing tho jongi kalong G+5 dan ray yaman tang ngila yo ka permission tang ne ka G+3 bat ka jinglut ya kanika project ka ba tang nakakadu kanika benta kan long kumba laipo kro tengka banga sukwa baniuto api ba ki benta ki bandan kanika project nama ba ngikwa ban kan tiu kanika hostel kat kum ka jingya jong ka po ba ki jing dan kam tame ye ki jaka sumapang bat ki machine ka ngindan ke ground floor pada ke ground floor ngindan ke lobby nanti kanan ke reception ke pharmacy bat ke radiology department ke first floor kanan ke OPD department ke second floor kanan ke OPD nanti ke blood collection orthopedics department bat ke laboratory kinan ru ke conference room bat ki kamera ki bakapang na kabanta ki nong tray hostel bat ki pastor bat ki dipanan jongki de kabangi lastang benta kalong ka ngilastang ke ground floor baka jinglo te ke ground floor kalong ko ma cutway crow life saulang frapwe jan ruspa nyopusan ban ngi ai ngo bahang ni ban ngi dan kontraktor ba atrai kanika iba nong phot idan tip chano ba oh ai den hani I dai mai betray ka kam kala ya shafrang ka first floor kan lot ko man kro afulang apusana ja sanspa nyopon rio but ka second floor kan nong ko ma nyokro saulak nyawa cha sospa nyopuwe bananta ki jinglot ki dan ru retaining wall parking lot nanta ka road pavement ka landscaping bat ka tata kalong ko malai pokro kat praja kat pralak sanaja sospa prapo fra ngai ngo ba kiladan ki parabangai jungi ki bala ya no sindang adu ki balang ki cement ki bor balang ki balai bat kumjuru ye ka balang kemi rewels ka badang penok senyang bat de da ka pisah jongki ngilala ban ya safrang kini ka long ka jing yetu ka balang kon ngam kwa ban sim nginang nan ru ki we pat ki football match ki bang ila pan kre ki bangin long ki banai ki ban sawan ban respond na ka banta kini ka building ka we ka long sha ka sinat mingi nanti kesinat semni, bat kumjuro kesinat pedang. Tengi kemilan tiba kini kesini kalau kesini kebah nginyo yang kejing ilakai, bat ngimtip manu banjab dan rengi kemen, bat lembaga ni nginyo katu kini kepon ban kersan ia kini ke projek. Bat ngan kau kini kepon dia ikes sefono jungi, I local lemele
i vala kloi banai ka por ka jong pi ka por ka bakoro banya don rangkat lembat ngi ba pinai ya ka jingkren hai ka ni ka por hak bani kong e amla klem da aingu yu blai trai kanran ubla ri ubla sumar bat bla don ringkat bat ngilang baro bat khamtam bat ka Robert Hostel hi baro ka wei ngai ka jing kublai ye i Pastor SS Majau i belong ru haju kapor u chairman jongka Robert Hostel governing body ai kublai ru ye i ba i mama KW Marbanyang i belong administrative officer hagaju kaporu ya i Pastor Lalu i belong secretary jongka organizing committee ka ba penyat ya kanika charitable match haganika stengsi ka ba menta ka jingkublai ru kalet namta jongi lang baro ki pastor ki rirangba ki badan haringkat lang bat ngi ki bayang shanie anom la banjer kerteng na kamta jong pi wi wei barang ai ka jingkublai na kamta jong pi baro ki pajba ki badan ringkat haganika stengsi ka ba menta banya saki na kamta haganika jingile akai haganika stengsi ka ba menta hon ka jingtmu jong kanika charitable match kombang yo sngo lingba ki jing mat phang lingba i pastor kanika stengsi ka ba menta kalongba ka Robert Hostel ngitip kanika wei na ki hostel le sing la banong ba nganum bakla kanika hostel ka barim tam bat ka hostel ka baning kong tam om tang apo ka jala ka jungi henry wat apo kini ki jela shani lam mingi tani hapo north east hi baro away war ngait skem bakani ko hostel ha ka jingya ilti ka jongka shis pa snem kala kenjo ka jingya ilti ka jongka kala long ka jingker khu na ka manta ki babun ki long yeng ha widai bar ka koj ka khia bar ngi sngo ba om tang manga om tang mangi ki badan hangne renga sngoba kum ka jelai barok away ilong kumbong ketien paring we are indebted ni saram ya pi kum ka Robert Hostel kabala ai ya kata ka jing syakri kaba paka na kata kinong song sunong jong ka jela ka jongi hi barok away hoon kadon ka kentien ka baong service to man is service to God bat habangi kren ya kade kentien ngan trai kan biang bet sbiak na kamanta ka Robert Hostel ka jing syakri ka papipila ai ya ki paramensim klem da khen na kanu no ka background ka baki ki wan handai pila ai ka jing syakri ka bapaka ha ki ja ilti ka jong pi shispa snem bar nget skem bakata kentien ka baong service to man is service to God ka dei ling ba ki kam ki ba pi kum ka hostel pila pen pau ha ka jingya nanti ka jong pi ka ba shi spa snem hon apa pila kot ya ka jingya nanti ka jong pi shi spa snem ngi sngo thu kham tam mangi kum kinong molai mau kinong molai jayao sharum nam ta jongi kam dan ka wi pat ka hostel ka ban kham jan bat ngi kum ba ngayo banya kren bat i pastor SS Majau ban ngong ka dei ka jing shisha ka ba i pen pau ba ka ni ka hostel ka Robert Hostel kadai maka kabaai ki jing syakri nang tak ti sinong nadu maukar jayao maulai shani sharum makalalong ka ka jaka kabangi ngi don ka jingkermen hage bidi bat ka jing ai ya ka jing sumar nang tak ki babun ki bamat ka jing pang ka jing shitom hon kum shibenta ling ba ka balang ka ba lingba ka balang Presbyterian ka bala yo ban sing ya kani ka hostel nadu pasdang ngai skem ka jing thumu ka joka kalong ban ai ka jing syakri i ki pajba ki badong kam ya ka jing sumar kani ka pen kan mau nga ka pen kan mau nga ka kentien ka ba ngila ban shem na ka nau Jacob kalong baningkong ka khot ka ba arpnyo kadi ka wei na ki kentien ki ba shon ba ha ka jingmut ka jing perkhat ka jonga bat kadi ka kentien ka ong nau Jacob kalong baningkong ka khot ka ba arpnyo ba ka jinglong riu bulai ka ba sngur
bat bam tengit hakmat ublay bat ukpa kolong kaniken banet khmi ye ki khon swet bat igreu kan thei ha ka jing stom jongki banet khmi ye ki khon swet bat ki reu kan thei ha ka jing stom jongki bakani ka pen pau kum ki banget ya ka wei ne ki jinglong ki bangi kum ki kristan irong kam ban but nuksa bakata kalong ka jing kai ka bau jisu hi lai kai yang abat ya pi rangi pet ya ka life story ka jong u jisu antrai la dangi dong kam ban conclude ya ka wei ne ki jinglong ki ba u kwa ban shon bat ban bu hapo jonga bat jong pi kadai kani ka bang yong keten paring ya ka jinglong bandon ya kata ka bangin long kita ka bang yong kata ka compassion mo bandon ya ka mensim jong ka jingle isnei kata kadi ka ba ujisu min ba udang don hani sla perthei ula pen pau ula le isnei ki babun ki banta bat ka wei ni kita kalong ban pen khia ya ki bapang ban ai ya ka jing pen khia ya ki bapang ya ki ba shitom ban nge skem ba ka Robert Hostel ka pendep shibenta ya kata ka jinglong ka bau jisu don mo bandan ya kata ka mensim ban le isnei lingba ka jing ai ka jong pi ya ka jing shakri na ka mata kita ki badon ha pleng ka jing pang ka jing stom bat nga nge skem ru mo ba ka Robert Hostel ka jia inti ka joka shis pa snem wat hadu ni ka por ka bamenta kadang ye le ya kata ban nge skem nginang ye imru kumbau Jacob uong mo ba ka jinglong riu blei ka ba skur bat ka ba klam tigit khamat jong blei kalong kaniken ban net khmi ye ki khon swet bat ye kon thei ha ka jing stom ki jong ki ban nge skem ka Robert Hostel ka jia inti ka joka kala ai ka jing shakri ban yarap ya ki ba kum kini ha ki ba bon ki khap bat nga nagaliang ka jonga nge skem bat nga duai bo blei unang don rekat bat phi bat kham tam ye ke jing tmu ka jongki ban nang pen bha kumang ye kren bat i pastor SS Majau ba ka jinga dap jong phi shi spa snem iso ba ka por kala dei bat ka dei ke jing shisha mo ka por kala ya bat kum kita kinong pet kinong khmi ya ka hostel pidon ya kata ka jing so thu ba ngidong kam ban modernize ya kata ka hostel bat ha ka jing pen bha ka jong phi ban pen thamai ya kata ka Robert Hostel nge so thu ron shibun ke jinglut kum mangayo sno kum ba laipo klur tam ban nge skem ba ka Robert Hostel kala persang daki babun kilat kilenti ban let shiki babun ki agency wat haki central ministry ban wat ki jingrap ki babun nang thi ban nge skem ka jingkapat ka jonga i kong amperin impat don nang ni por le siri don kan long ka iki ka bastunat kum health minister ba i inyarap ban facilitate ayo so ban ngaso thu kum ka hostel na kaliang jong pi pila pendep ya ka kamram ka jong pi ban wat ya kilat kilenti na ki central ministries namar kum bangas thu hi hapo ki central ministries ki bapu ki babun jong ka government of India ka pisa ka bun namar kum UMLE ngasongu ikanong mulai kila benshet yanga ya kani ka jingkit kli bat hadin ka jinglong MLE ka jonga nglayo ya kalat ban mi na kani ka jela balet shabar ban attend ye ki conference ki workshop ki babun habang ye kendu ye ki fellow legislators na ki jela ki bapir bat habang ye kendu bat ki rung ye kendu ye ki officers ki babun ki bedon ha ki central ministries ki babun bat habang ye kren bat ki ngasngu thu bat ki ong kapisa kabun bat kham tam le ngai kendu ki ni ki benai ki balalej ba ki don ki organization na po ka jela ka jingi ki ba approach ki central ministry nam ta ki jingrap ki babun haba ki lej ban pan ki jingrap ki jongki bat kata ki jingpan ka jongki kalong ko ba ar lai klur bat on dala poi sapo central ministry ki ong ar lai klur kadang rit palat one bat ki project ki ba khame ki ba poi ar pho lai pho klur mo ngange skem ba kum ka Robert Hostel kani ka project ka jongpi ka ka ba katai ka ba lai pho klur tam ban nge skem lingba ka jingrap jong ka state government nge skem kanum pene na ka bata jong pi ban yo e ki jingrap na po ka central ministry ban ngara kerpat ya ka government ba kum churu ya i health minister jongi i Dr. Amperin Lingdo ban yarap ban sim khalang ya ka kam na ka bata
บันเป็นเฮบันเป็นพายากโรเบิร์ตฮอสเทลกุมบากลายก็จึงชักรีหากิชิสปะสเนมกิบลาเล็ดบันเงสเข้มลิงบากันก็จึงทูกับพาก็จึงพีบันโมเดิร์นไนส์บันเป็นพาชูๆเอกโรเบิร์ตฮอสเทลกันลงก็จึงกระคู่นากับบันตากิลงเยียงกิบดุกบัดกันลงก็จึงกระคู่นำตากินน้องชงชนงจงกันก็จลาก็จงอาบัดก็จงพีเสียเสียนปัดมาเก็ตบกเก็ตเวียงนากับบันตาก็โรเบิร์ตฮอสเทลบัดคำตำนำตาก็ governing body ฮีบารุกเอาไว้โมเบลย์น้องอายก็จึง start ฮะพี่กุมโนบัดพินังเป็นตลุนอยากกำบัดกันนี้ก็ hospital ก็จงพีกุมละเซ็งยังไงสเข้มก็จึงทูนาดุปัสดังฮีจงกากลงบัดอายก็จึงชักรีคำตำนากำตากิตุกิบวันนากลงเยียงกิบดุกบัดเงสเข้มให้กิสเนมกิบนางวันกันนี้ก็ hospital ก็จงพีกันนางเละเอกตาลิงบากิจิงลำก็จงพีโหงานนมอายกิกเตียนกับจงนำมาเงิมวันบันสับเอกิจิงครันนี่ก็ปวดเรงงานเงสเข้มบารอนับเพลงจงงี้กว่าบันยูอียากันนี้ก็ charitable football match apa yang ke Robert Hostel ki nong tray ki staff ki doctors jong ke Robert Hostel persya ya ki government officers bat ngai scam bakan long ka jingile kai ka bi itnat bat ngira kit bok kit wen nam ta ki players ki sahar madan nang ni por ka bamta bo blai unriun smare phi ba phin ai ya ta jingile kai ka bi itnat nam ta jongi baro ki balai poi hagani ka steng singi ka bamta u blai nang kerku nam ta jongi lang baro bat khamtam u blai nang kerku u blai nang don rekat bat ka Robert Hostel hi bar koi kublai shibun kublai shajargo kublai shibun ba bright ye ki kantin ki balong ro ka chingai min sim kerpang ya kinong tray jong ka Dr. H. Gordon Robert Hostel kublai shibun bat ngi tuai bo blai unang kerkui pi kalong jing sisa ba ka Robert Hostel ketika hostel ka banengkong akanika thain sete lamengi bat kalai ka jing sekri ka ma piong sis pas delikis nem la palan menta ya ki brio hakanika challa ka jongi bat I laong ru ba sekri ki thain kadetang ka Robert Hostel ka ba kabadi ki jing suma ngi sungotanat ru ban yo sngo pi ba kamen sim jing sngodem ke compassion le bai ki wei pat ka dei ban rong ka jing im jongi ka ba phalang ka long ba ka balang kmi hari wheels kam yo jimen toy na ka ni ka hostel jongi en rei hadu ka ni ka por kadang kesan kampat rong ba ha ka ki donut ki men sim ki jongi ba kumnong inwan syakmat ban kersan ban rai kini hostel na kini keadaan syakadan kebakam hajrong kala dei ban rong ngi namada ka ni hostel ngiyo ban yesim menta hakawai ne ki ministry ka balongi ka ministry jong try jisu bo lightly ki ministry kawai ka de teaching ministry kawai ka de preaching ministry but kawai ke healing ministry jadi kalau ada ke podingi ban kesiu ki para pengen wan syakmat ban kersan dia ke di hostel kadang bangila ban kentiu dia ke di hostel nak ke di keadaan syakadan ke bah kamajrong saya cesin ku play bright dia ke pod jong pi but ni ke ko kedok ru nak leng hostel di pi ba pinan kiu syapran aka jing syakri ke ba pidan ya keri bat ke diamond rio Shua ba ni yo sngoy ke kwa la ni ke special nama nak ki student yung ke College of Nursing yung ke hospital nga kapadi place ngawab kinya mina ila kwa wan yu I fi te ngi ngawab ban mina wan ni kinya yang hani kana wan yu I fi ba hadin kita ki student yung ke College of Nursing kinai ya ke jeng ruai yung ki player la filal already
Kecing ruai kan sedang. Em kecing ruai kan don ini yang hang ni. Ini yang hang ni. Oh, kau biang ini mi nak. Ini mi nak ingin hat yang ini. Oh, Joki student college of nursing sewa banai no ikajing ruai jongki.
por nga khot ya I teman besan bitik ken rim bin sababan po aga jeng duai. Trong nhà phai trong blay haki jing duai. Au blay ubok pa jong I babneng. Ublay bangi mani, ublay bangi syakri. Ublay badon bat ngi haki por baro. Nyai ngu ya me penyo ingi kini kesngi. Kesngi hak bekerpang ke bangi lak banyak syam kumni. Haki ni kemadan, haki ni kelempung. You wanna try ban wat ke kemat jong me. Ban kerpa jing don kat bagi jalam ke jong me. You don't try ke daw ban aingo emi. Mar ki jing syakri ki ba me penyo. Lang ba kini ke hospital hang ni yak ba me melaseng sis pas nam dam man siwa. Lang ba ki syakri ki kodor ki jong me hi. Yang ngu namar ki jing tray jong ki doktor ki nurse ki wei pat ki ba don na hospital ban penya sya prang ban ai ki jing sumar ki jing le isnei bat ban pen khia ki ban kam ki jing pen khia ki la ai ki jing sumar ki ba biang kat kum ki stop ki ba me ma ai ki shisha ki jing sumar ka long ka jong ki relang kat ba ka ti ki jing pen khia ka jong me si bon ki paraman sim le yok mat ya ka bor ki jing pen khia na ki jing pang ki jing crow jong ki paro try ka hospital ka don kam ki lam ka jong me ni angu ba lang ba ki ni ki snam ki jing te ya ka hospital ka ya chaprang ba mentai dang don ya ki jing pen khre ru ban pen dep ya ka wei pat ki jing tre ki jing ka ba bit ba biang ban ai ki jing sumar kat kum ki ni ki juk ba menta ki don kam a try ki jing rap ki jong me jing rot ki long ki ba bon try to pen mi kar hai kar kho ki ai baro ki ba kum ki noyalam to bot jong hospital ki ai ki persyang ban wat ya ki jing rap na ki wei ki benta rangkaru ban na ki para bengai jong ka balang ai try ngi baro ya mun sim ki jing ngukit clear ya mun sim ki jing I ba ki ai baro ki jing persyang ki long tang nak benta ban kan tiu ya kan nam ba ka boram ka jang me balang ban habang la dep and take hospital inyo I ka no ka kraw ka nam ka boram ka jang me ba ki me le pen pau nang ba ki ti ki wat lot ki jang hi to is ne tra ban kar khu ni boti ek hospital na do medical superintendent ki nong tray ki staff baro hoi ki doctor ki nurse ki ba ai ki jing sakri jong ki klem ting kai ka bor ka buit ka jong ki baro ki por baro shisngi bara ki por baro ai ki try ka man sim ki jing phang ki jing I ba try ai ki ru ki jing stand ba ki laban ai ki jing sakri dak jalam ka jong me hi kan maru a try ki balang baro ki badon ha ne KGP assembly ba ki wei pat a try ki bentaru ki ba kner ki kti ban yarap ya ki jing don kam jong ne hospital nang kar ku kar hai ki kam ki jing tray kemen sim jong jing kit kli kemen sim jong jing I ban ai jing sakri lang ba jong kan hospital gar khu traru ki baro ki bang yo pendap akane ka por jing train ki bang la yo lang ba ki sakri ki jong me reng wai ki bang yo lang ba ki ne ki student ki ba ai kan ka por ba kum juru atra ki jing le ka ki men sa yo hapdeng ki doctor ki staff jong hospital ba ki officer jong ka sarkar Meghalaya ba tribe ki jing le kai kan long ka ai ki jing hon ye baro ki badon hang ni ba kham tam badon pau ki borom ka jang mi hi do is ne ro tribe nang lam ye ki jing ya nti jong hospital ha ki por baro ko ma ni ka por atrangi boti nang bata baro ki badon benta ban a ki jarap yang ni hospital na do ki bor sarkar ki no mi khmat ki jong hi ki nong sanshar ki jong hi ban don ka bat ki ban kar khu ye ki ba ki la ban a ye ki jing sanshar ka ba hok ka ba khu nang benta ki jai ban riu ban nam ta ka ri ka jong hi jisu e to is nei ban simti yang ni ka por ki ek baro ki pendap ban nang ya lam ru ki por bang sa ha ki jing em ki jong hi boti jisu e ka hospital ka jong me inong tray baro sa si sen pan bat ki balang baro ki ba kristian ka kin ya ki jing e ki jing don boram de ka teng ba em ka jong me hi to is nei tra ban skau jing dawai ki ba ki jong hi ban a ki ek baro ki na pendap hari ka po ba dang sa jong kan ni ki jing la ka ru I boti hagi ki jong me
kerteng tribe nong penim jong Yesus Kristus ni pan. Amin. Halo, hari ni kapor ngin skumbaha ban kon na yaki player jongi bagi niwan chikani ka playground. Halo. Ki pajba bai baro kani gari match day 1 jong kani ke jingle kai charity football friendly match ya ka balayo ya ka ban organize lani ban panlong ya ka daka organizing committee jong ka Dr. H. Gordon Robert Hospital haga jing temu go jong ka na ka banta ban yo pen mi fon na ka banta ka jing don kam jong ka take hospital haga ni ga match day 1 lani ka jing yele kai ka bamanta ka ski ka jing yele kai kan long hapadeng ki doctors and staffs jong ka Dr. H. Gordon Robert Hospital kibani kun persya ya ki government officers jong ka sorkar jilla Meghalaya kani gadi ka jingil ekai ka baningkong lani ka mas dewan ka bat ka bangidon ka jingkerman balang ba kani ka jingil ekai kan pankhi man sim om tang yangi ki badon ha kani ka field of play hanrai kum juru yikitu ki bayo ban connect live leng ba ka YouTube channel bat kum juru ka cable TV channel jong ka Good News TV ki pajba ba e baro kum ningin sayo ban sedang no lani ban pediang ye kini ki art ligi team siapa ka field of play ka team ka badana ki jersey color yellow and white ka de ka team jong ki doctors jong ka Robert Hospital but ki players ki badan haga jersey light blue and white kidei ke team jong ki government officers jong ka sorkar jilla Meghalaya te ha kani kapor ngin yo ya ka ban pediang no ya kini ki art ligi team chapo ka field of play haringkat ru ka tuning ya ka anthem song jong ka lama gospel jong ka jingiseng samla kasi jantia Presbyterian Synod sapngi.
hagan ni kapor nginyo ya ka group photo jong ki art ligi kan hun a separate group photo jong ki art ligi kan hun kini ki art ligi kan hun kin line up separately lani halaga jong bat bang nginyo ru ban shem ya ka group photo haprang jong ki ka group photo a separate group photo ki pajba bai baro ka team ka badon ha ka jersey color yellow and black ka dei ka team jong ki doctors and staffs jong ka Dr. H. Gordon Robert Hospital but ka team ka badon ha ka jersey color blue and black kadai ka kanhun jong ki government officers jong ka sarkar Jilla Meghalaya Hakani kapor ngan pensngau ye ka squad jong ki artli ki kanhun bat ban stang na ka team jong ki doctors jong ka Dr. H. Gordon Robert Hospital player with jersey number 10 Mark jersey 15 Banhyam 11 Kenneth 5 Shania 17 Dawan 25 Arden, 9 Rikerlang, 7 Spirit, 4 Heyman, 18 Mike Pang, 3 Wan Lam. Ki team officials kilong, Richmond kumu coach, Hamar kum manager. Barka team jong ki officers jong ka Sarkar Jilla Meghalaya ki badon haga jeng syakri ka jong ki hapo ka East Khasi Hills kilong kumni jersey number 1 Banrap Sumer jersey number 2 Ibor Kongji jersey number 4 Spencer Melim jersey number 6 Haslington Kareem jersey number 3 Ailat Kenta jersey number 7 John Johnny jersey number 18 Vincent Klep, jersey number 25 Bante Langwan Sweat, jersey number 21 David Sun, jersey number 11 Randall Rangat, jersey number 8 Wanshan Karkrang. But ki team officials kelong, Kes Imli kumu coach, El Lengdo kum manager. Check. Kumni ngan sayo ban sakhi ke kick off jong gane ke jingile kai ke team ke balam ye ke ball syapang sepngi ke dei ke team jong ki doctors and staffs jong ka Robert Hospital bat ke team ke balam ye ke ball syapang mi ngi ke dei ke team jong ki government officers
ki match officials hagane ga jingile kai kilong kumni referee ban rap lang kharbi assistant referees badon bok karshiing kiet bok lang lingdo bat nik keni kharbi
Check, check. Mandala Rabor in number 15. Good save, Hamon. Come on, Hamar. Ni priang subhai Imam Amprin ni kapor, apa yang jangi? Good save, like a team jongka Dr. H. Gordon Roberts Hospital. Kajing ilakai kelong kebaitanat bah, peningki officers jangka state bagi staff jangka Roberts Hospital. Come on, Dr. Mark, number 10. Mentai la rabor I Ba Wan Shan. Number 6 is passing to number 18. Mentala yo rabor Ipadon. Passing to Bahamar. Good save by the team of the state officers. Narabo ini number 7, Iba Vincent Kleb. Skor apa deng jongga ni ke jing nakai menda kalong akla kawe Roberts but naka officers baniki officers ke dek kawe. There was a good defense.
Arki la Rabol Menta, la Pasi Dr. Mark. Good save by number 15 from the state officers. That was a miss. Well tried, but on number 19, Jersey. Good save by number 15 from the state officers. That was a miss. So corner kick. What's our A Kumbakla? Number 7. But Johnny La Paz, number 3. But Spencer Malim. The Common Bavik. Number 8, Nasti La Paz, Oh, what a miss. Oh, what a corner kick. Naga state officers. Jersey number 7 by Johnny. Oh. Oh. What a nice passing. Good save. Come on, Badon. Oh, be clear.
Oh, what a miss. Next try. More Barrier. Number 3, Iba Ayla dilepas. Number 15, Iba Asawajri. Come on, government officials. Oh, narabol di Ba Aibor Hongji Menta. Naga government officials lapas. Ya Iba Vincent Cleb. Oh, nice save. What a miss from the government officials. Oh, nice save. What a miss. It's a corner kick from the government official. Iba Wanshar Harkram. Oh, what a miss. Good save from the Roberts Hospital. Good save. Robert is still leading by
It's a free kick. Dr. H. Gordon Roberts Hospital by Wallam. Oh. Tong in ay minsim lang yung baro atli ki team.
is safe. Now it's a corner kick by the government officers. Kat hadu kabakot no jong ka kelas dap ka jingile kai unam tam uno syakaliang jong ka kenhun ki doctors ha ka bakilayo ia ka ban pen ki jar arsien bat namar kata kilayo ban pen urlong ia ki ar teliki kol an reina kaliang ki kenhun jong ki government officers ru kilayo ia ka ban bu jingken ha ka scoreboard deng baka sikol ka bakilayo bantem tin mar kata kat hadu ka bakut no jong ka kelas dam ka jingile ka score kalong doctors 11 football team 2 goals but ki officers 11 football team 1 goal gen sayo ia ka ban teng pat ia ka jingile ka ha ka kalamen hadin kapur yedi umso. Halo. Hari kapor kum bangila pembanamane bakat bangi dang yo ek half time. Ngin welcome ya chief guest jongi Madam Amperin M Lingdo Minister Government of Meghalaya. Baragani kapor ngin yo ya ka program kum bangila pembana ba kajing keren nai bat kum joro ka kajing peniat joint chairman please. Tan chikentin ni pedang ngop ha Minister Badan Buram bela pelai kepor bandar rengkat lembat ngi Madam Amperin Lingdo iba in charge ya ke health and family welfare kejingdan japika pensai de kemensim jungi bat ngi community banang ne sakmat ngin nangla banit serang lembat pi te ba kepor kalong belengkat kan ai in ai katukanika cikran Kublai Shibun yang borok ki doktor ki bapaniat ya ka Gordon Robert Hospital hang te Jayau nakaliang jong ka sarkar ni kuak ban penpau syai ya ka jing sungu ka jongi ya kum ka ni ka hospital
kabala shim ya kata kajing syakri pat ba ban ai ya ka kot ka khia ka babit ka babiang na kamta kinong shong shnong lang baro nakaliang ka sarkar kalong indebted ban yu i ba ki private hospitals ki contribute bon bah na kabanta ka kot ka khia bat kum kadak kashin jong ka sarkar ban ito bat ban sngungu ya kani kajing no senyang mon sngoba daki church organizations lani ki management committees ne societies ngilapun kre ya kawai ka policy document na ka MDA government ka bangidang syedep ya soy manhakini ki kendit sngi ki baladem bat ngilarai bangidei na kapor siya kapor ban wan siya kman ban aya ka jing kersyan rat ba kat palae ya kum kini ki hospitals haba ki trei ya kani ka kam ka ba koridor hadu kata-kata ngakwa ban ay ya ka assurance ya ka Robert Gordon Hospital ba ka proposal jong fee ngidang ya process but in all likelihood pide ban yo ya kani ka fund kapapilawan banra syakman kajing tip jing sutu jong ka sarkar nakaliang shimet jonga ngawan kum kanong song snong kapa burom hadu kata-kata ya ka Gordon Roberts Hospital ya ki kam ki baba ki bakile kasngi kade kasngi ka babun kam bahaya nga kasngi shwa kisngi Christmas haba kajing pen kre ya kajing pen khut snong haman gidong kasdang ban ngaklem la ban poi hakapor ka pisdang burom ya i Emily jong ka maulai iba bright marbanyang ibala nang don ban senran ya pi ne porbasdang ka program nakaliang ka jong ngaru ngawan kum kariu kit kli nakabenta kani ka charity run ka jong pi ban kumangalaya keren bat pi ngaru shimen nganno senyang nalai jong ibenta ngimda don kam mende pensawa ya kita tangba haka capacity individual jong ngaru nganle ya kabadon kam banle but ngasnutanat shibun bangayo ban one page football kini ki artli ki team ka Robert Gordon team but official team kalong ka ka ba internet banyo iba piki seniors jong ka community pisdang ban engage in productive activities habang apet ya pi nang tinalor na do bane ba pile ya kani ka football ngayo iba kani kamday ka one time thing nam ta jupi piat le kairu very professionally kalong very entertaining itanan ba ki seniors jong ka committee jong ka community jong i kapan ilanti ya ki juniors ha ka community bakin engage productively in society ngidei ban pen parya ya kaneka jinglong jong fi ban pet baki kun samla ki bakam kena kin penduna ka complain but kin pen let ya kapor ka jong ki hakum kini ki judge activities ban deter ya ki nakanu ka boredom ne ka temptation tinakaliang ko jong nga ka kitpok kitwang ya kani ka program but ngadwai ba ublay nong bu nong tao unang penklan ya ka terpeng trekam jong ka Gordon Robert Hospital ngi kanong ba shalong ngidon kam ya kani ka hospital ngidon kam ya ka mons ngobaha ka ba pia trelang mapi baro ki members jong ka church ne ki doctors ne ki staff jong ka Gordon Robert Hospital ublay un kurku ya pi baro ya kani ka kam ka babha ka bapile bat nga kitbok kit wiang babaro ki jing ang nod jong fi ban penklan ya ka ka hospital kin unlong nakaliang jongi ki pat ba tongin ya no senyang lang markandit akan mau mi kai siong haba ya led ban le ya kanu ka kam jong ka yeng ka sem mi ka jongi siong senyang marsi kam
nang bakan tay kata kajing tray kajongi wat lahayeng hasemru tinga kermen babaro kinong song snong jong keselong kin wan shakman but kin I contribution ya kane ke charity drive ke ba ke Gordon Robert Hospital ke lapan krek mentah but ngimdei ban artatin baya ka senyang ka bapi ai na ka benta kani ka drive kan let sya ka channel ka ban ai mensim ai jing kermen ai jing im yiki babon balang ki bamyo ya kata ka kabuksiar nakaliang ka jonga si hajar ngo ipi baro kublay si bon kublay si hajar ngo Kublai si bon kong ya gitu ki kentian bat kumjo roya ka ba ngi songfo ba phi dan ban no senyang lembat ngi na ka benta kaniga jing tmo sukwa ye tu phi ngi dan artiliki project ki bangila summit lembaga state government ka banai cha ka central government ka wei ka banai cha ka ministry of minority but ka wei pat cha ka tribal affairs kidang sabat ke state government kami lenti dah kejeng Arab lem jong pi ban expedite dia kini nambah laban endorse kloy sya ke central government sechen pat ku bless you boni ka pot ngitip fidang lan salai tli ki jaka finlay ha kini kasni ka badai kajing pen coach nong te shua ban ei nga kerpat ya ka kwaya special number jong ka balang maulai is sebaban wan chakmat ban ai kejeng ruai jong ki Hello, check. Aku bingkong nga aku beli pi baro ngayeng hangni naka jeseng samla balang Presbyterian Maulai but ka kerteng jaga jingruai ka pangadan wan ai kani kapor kalong praises ni. The wall and your mountain Hello, check.
talk and you realize life not always fair. You can run away and hide, let the old man decide, or you can change your circumstances with a prayer. When everything falls apart, just praise His name. When you have a broken heart, just raise your hands and say, Lord, you're all I need. You're everything to me, and He'll take the pain away. And when it seems you're all alone, just praise His name. When you feel you can't go on, just raise your hands and say, greater is He that is within me. You can praise the hurt away. If you'll just praise His name. Oh, you can overcome by the blood of the Lamb and by the word of your testimony. You'll see the darkness go as your faith begins to grow. You're not alone, so how can you be lonely when everything falls apart? Just praise His name. When you have a broken heart, just raise your hands and say, Lord, you're all I need. You're everything to me, and He'll take the pain away. And when it seems you're all alone, just praise His name. When you feel you can't go on, just raise your hands and say, greater is He that is within me. You can praise the hurt away. Greater is He that is within me. You can praise the hurt away. Yeah, yeah. If you'll just praise His name. All for the glory of God. Amen.
ki pajba ba ye baro kumni ngin sayok ban peteng pan ye ka kelamet jong ka jingele kai lang ba ka match day 1 jong ka lumpung ye le kai ka bangitip ya ka kum ka charity football friendly match kindon south liki zones leniki venues kiba ka organizing committee kalajit ya ka ban yo ban pensapriang kum ka jingtip lekani ka awareness syapang ki lenti traikam leni ka jing shakri jong ka Dr. H Gordon Robert Hospital da ka bang iyo bandrung syaki katu kini ki district hapo kini ka jela ka jongi ngi kerman skam ba kini jing temu ka berit ka jongi kan yo long ka jing kerku na ka benta bang iyo ban penjanai ka jing shakri kham tam ka bidei bat kini ka mission ni ka ministry ka jong Jesus Christ ka belong ka mission jong ka jing penkia ngai ti mentah siki match officials bakin yo ban peteng ye ka kelamet jong ka jingele kai Connecting jongka government ho official
da iba wanshan bor karkrang. Goal. Number Naiba Vincent Club. Kaki mentah kalayak had. Ar la ar. Menu benlang kinang job. Mentah ka game kalakam I tenat banipen. Te min pej menu ban yo ban pai kalai ka gol karabat kalane man ban pai kalai ka gol. Ki government officials regulatory system kelepan pai kalai ka gol. Te kumta karabat kaladan kaman kampentrai system ban yo ban pai biang.
Goal by Ba Rikel. Kajing rekai kalau nak kami tenat show menta. The government officials kihaban tray kam shitam menta. Ini aimen same nang yung government officials. Come on, government officials. What a save by the goal from the government officials. Ki physio ruik lalong ready ba feel? Well try from Ba Ainat. Iba John irai ka ball. Barike ila Shong, ilami no i Dr. Dawan, jersey number 17.
Good save by the goalkeeper from the government officials. Dr. Kenneth. Julie. Your penalty, the government official. Bajon. Goal! Kagame ka ng kamitan at show menta. Lai. Yeah, Tracy Tomboro our team, ka Robert Hospital, but ka government official. What a miss. What a miss. Come on, Dr. Mark.
Hagajingi lakai ya balaklahi, nengi nyamab iwe ya iwe. Boro atli ki team ki punya Tracy Tom menuมันเป็นพายโกลิงกองวินตางินยเป็ดเก่ง Try ba ay la i 8 bhai badon. Badon jersey number 90 government official ki haban Tracy Tomenta Dangdon Kapor Save, what a good save by Babes. Come on, state government officials. What a save by the goal of government official.
Good try by the government official. Number 18, Iba Vincent. Good save by Dr. Kenneth. Come on, government official. Dr. Kenneth in Shongnoa in Mi Bujlino in Jerry Hazaka Zong-i. Jersey number 11, Dr. Kenneth. Jersey number 23, the Jerry. Come on, Hamar. Jersey number 8, Dr. Dawan. Oh. Come on, Bad John. Kapor kadon satang riu minute. Tie subhaya trei shitam baro arli kiti minta.
What a save. Substitution for Robert. Number 8 out. Number 5 in. Dr. Shania. Kajila kai ka kami tinat shwaban good. Goal! Naiba Aibor Kongji. The game kananang itanat shusho menta. Goal! Habiat Reishitom Baro Atli Kiti menta. Ladakwa ya kanam job. Number 10 out, Dr. Mark, mi no ilam jersey number katlay.
jinglekai ke longsha ke baitenan. Da kumtung ilayo ia kaban saki ka jingile kai kam bamar biang borba ha ka baki artoliki kan hun kilayo ia kaban pen i la ke jong ki sap ki talen ke jong ki kham tam ia kaban yo ia kaban convert lani ban pen urlong i ki kabu thep kol batat hadu ka bakut no jong ki prapo toliki minutes Ngi baka jingile kai ke kod haga jingya kai haga baga doctors 11 FT kalayo ban penki sautoli ki call bat ka officers 11 FT ru kalayo ban penki sausin hapo jonggajar bantangin up ya gerai jongki match officials na kabanta ban continue lan ban betengpan ya ka jingile kai ka basa bat bangin yo ru ya ke tim ke banyo banra ya ke nam job lembaga negara cingil ekai haga negara no paisngi Hadin ka confirmation na ki match officials la sautu ba an beteng pat ia gani ga jingile kai ka basa jong gani ga match day 1 lang ba ka kick from penalty mark lani ka bangil jutep baro si kata kum ka kick from penalty spot kumban shupen kan mau ba haki arsin ki kala bat ki prapro telige minutes ka jingile kai ka kod ha ka jingile kai ha ka baki artli ki kan hun ki yo ban penki mar sausin syapo jong gajar Day u rang shoot na ka off
government officers uban shoot ning ko siapo jaga ko. Jaga ko.
Da kumtu ngelayo ya kaban sakhi ke jengele kai ke ba itanat hagni sngi bat leng ba kan match day 1 bat leng ba kick from penalty mark day ki government officer ke balayo yu nam tam da ka ba kelayo ban convert lightly ki call lani ban ye pen ki lai sin hapo jong kajar leng ba kani ka leng ba nu nam tam ka kan hun jong ki government officers namar kata ilong ki nong jong hagani ki jingel ekai ka bamanta kasni hagani gepur kerpat ia bero art ligi team bakin ia isa hapo ka field of play baro art ligi team ki officials na baro art ligi kan hun bakin skeu bha ban ia isa hapo ka field of play nagamanta ka post match presentation Tora ko baburom nga kerpat ye baro art ligi team bakin move a little ahead sejan ka red carpet ki pajba bait baro
mentang ilapoi syakabanta jangka post match presentation. Ngidon hapo ka presentation dias ke jongi yaki pastor rangba jong ke KJP assembly but kibadeiru kinongket kam jong ka Robert Dr. H. Gordon Robert Hospital. Ngidon ru haka presentation dias ke jongi karpang ya sembut kong san jongi Isri Bright Sir Marbanyang belong honorable MLA jong ka Maulai Assembly constituency. Ngidon kiwi pat ki pastor jong ka assembly ki bayo baniadon rangkat hakan ke post match presentation sa sisen ngi priang da ka baskeu EP syakani ka jingile kai ka baningkong lani ka match day 1 jong kani ka lumpong yele kai charity football friendly match. Tiga banta ka basa jong kani ka post match presentation kalong ban hand over ye ki momentos ya ka bag organizing committee kalayo ban penkre na ka banta kini ki artli ki kanhon ki balayo ban pen i ya ka sap ka pasina ka jong ki ban pen showbit yangi upajba ubadan hakari ka field of play bat kumjuru ki bayo ban connect live lengba ka YouTube channel lengba ka por namar kata klem dapan slam show ngin yo ban felicitate alani ban le buram ya baro art ligi team bat ban sedang nagarana sub team ki pajba baik baro sa sisian ngan ai ka jing thap ti ka bajam naga banta kini ki art ligi kan hon ningkong ngi karpan i Reverend W.C. Kongwir ban le ia ka badan kam naga banta ban hand over ia kini ki momentos kiba ka organizing kalayo ban penkre naga banta ban hand over kum ka dak jong ka jing skungu token of gratitude naga banta ka team kabayo ia ka banta kum karana sub team kerpat nomor katayu kapten jong ka Doctors 11 FT football team ban proceed haga jengelam jong kapten bat ngin boat way hadin way ban bat kerpat pastor Reverend W.C. Kongwir ban sami kini ki khusnam ki beret ki jongi tungin ai ka jing thap kti ka bajam na ka banta kini ki players jong ka Doctors 11 football team ngila pen kre ye kini ki medals tangkum ka dak jong ka jing skungu namar ka jing syementa ka basyidham ka balong unconditional na baro artli ki kanhon lengba ki prapo teliki menen ngili ya ka jing satar jong kini kiri staff pat ki doctors jong kan hospital ki balayo ya ka ban lam khmat ha ka jing le kai rei posung i ha ka banta ka bakantang ya wai dei ka kan hon jong ki government officers jong ka sarkar jilla Meghalaya ki balayo ban convert lane ban pen urlong haka kabu kabadon kam leni kabakong santam bat kata kalong ya kaban pen urlong haka jinge shot lengba ka kick from penalty mark kublai shibun ya barok ki players jong ka Doctors 11 FT bat kum juru iki team officials mentang in poino syekabanta ya kaban sam say kini medals syekakan hun kabayo ban khur ya kanam job hagane ka chingile kai bat kata ka dei ka team jong ki government officers jong ka sarkar jilla Meghalaya bat ki badon ya ka shilem traikam jong ki hangni hepo East Khasi Hills da ka baburam nga karpat yu kapten ban yan
ban yalami lagi kan hun ban shim ya kini ki khusnam bat na kabanta kani nge kerpat i kongsan badon burom jangi ba bimar banyang ban sami kini ki khusnam syakini ki players jong kani ke kan hun ai ka jeng thap ti ka bajam sa sin pan na ka banta kani ka kan hun ka bayo ban khur ya ka jeng jom ki perlok bait baro na ka snam na ki por kani ka kan hun jo ki government officers ke yo ban no senyang ki bubun ki khap na ka banta ka jeng syakri jong ka balang dan ha ka snam ar hajar ar pu ar ru ngilayo ban contribute na ka banta ka football friendly match ka bala panlong da ka jing yeseng yeslok ki pastor kani ka di way pat sakaran san ka bakini ki government officials kiyo ban contribute unconditionally ya ka balang bat khamta me ki commission jongi kublai shibun namanta jong pi sachi sin ka donru saka khusnam lengba ka trophy ya ka kanhun bajom kerpat ya ka tim ban ya yang lang hang tu senda bada ka buburom ya kerpat ya i doktor nongrum bain hand over ya kani ka trophy she ka kanhun ka bara ya kanam jom ha kani ka ski kerpat ya ka tim hi bro ka wei ka tim jong ki government officials ngeu ha ban one line of hang tu khmat ngin yo ya ka group photo ka jong pi kum ka kanhun ka bayo ya kanam jom kerpat ru ya barok ki officers ki players jong ka officers team kani ka dei ka kanhun ka bakhur ya kanam jom hagari ke jingre kai match D1 jogari ke charity football friendly match kabangyo ban panlong hangni po madan he stadium maulai ki perlok bait baro ngiai kublai ye pisa sisin pan batuai bakani ke senjam ke jing persyang ke beret ke jungi kini yolong ke pamantoi haga jing sakhi jungi ki khmat ke bakan jabriu ke jungi bat kan yo long ru ka pamantoi ka jing theu jong konrat nong bu nong thau jongi u badawa yangi se ka jing sekri ka kam ka jong ublei un kerku ya philang baro ki turu ki bayo ban yasno lerman connect live lemba ka di YouTube channel jong ka good news TV di dakum ni ngi penkot no ya ka di post match presentation lengba ka ka janmet ka pamanta ublei un kerku ublei shibun yapi baro hakani kapur kum shibanta kum kadak bangiyo ban wine up lani ban khang kerdep no ya kani ka match D1 hakarpan ye pastor jongi ibadan lah hakani kapur i Reverend SC dengan ban bu hagajing duai na kabanta kini kikam ki bangilayo ban pendem bat kum juru ban pelaj yangi da ki jingkerku bat penwai hello ini doai ngingu yeme ablay baru kupa jongi upah beneng namar ka jingis nei ke jinarangkat bat ke jingelam ka jome kerpang ya gani kesngi baro sisngi bat kham kerpang ya kinong penyat na ka banta kani ka jile kai football match ka bangi ngilala ban penlong hapedeng ki player jong ka Dr. H Gordon Robert Hospital Persha ya ki government officer nya ai ngwe eme ablay namar ba melalong rengkat lem bat ngi nadu ka basdang jong ka sngi ka jeng penyat ka jogi bat bangi dwairu ya ka me prime minister ya ka ba men long rengkat hadu ka ba ngin yo ban petkut haki ba bon jong ka jile kai ka jong ka
ngidon tang kawai ke jing tmu leng ba jok ni ke jing lakai kalong ban penmi fon na ka banta ke jing tei ya ka hospital annex jong ka Dr. H. Gordon Robert Hospital. Try bi ich bet bisnei ngid wai ya ka ba men ker khu men ai ni ya ke jing start ya ke jing so tu ya ke jing shampang bat kum juru bagani ke jing tmu ke jong i kan long ka ba job. Bat ha ka wai not ot ai ba ke jing ei ka badap ka bislei ke jong try bat nong pedim jong Jesus Christ. Ke jing it ba ke jong blei pa ba ni ki bom chkut lamro ke jing slok ka bari ka bat ngan ka ba pen shaj bor ke jong ben sim ko kini kinyai songsa rengkat lambat ni naduk manta bat shiduk ki ba bom bom chkut ro. Amen. Ublay un kerku ya pilang baro select suk ngen saya syampat ya pi sakawai pat kamach de tu hakawai pat ka venue